The counting of votes for the Khasi Hills Autonomous District Council (KHADC) and the Jaintia Hills Autonomous District Council (JHADC) elections was completed today, the 24th of February 2025. The final results reflect a strong mandate for the Voice of the People's Party (VPP) in the KHADC, while the National People's Party (NPP) secured a majority in the JHADC. In the Khasi Hills Autonomous District Council elections, VPP emerged as the leading party, securing 17 seats across the Khasi Hills and Ribhoi. The United Democratic Party (UDP) won 5 seats, followed by the NPP with 4 seats. 2 independent candidates secured victories, while the Hill State People's Democratic Party or the HSPDP managed to win a single seat. Meanwhile, in the JHADC, the National People's Party took the lead with 13 seats, followed by the VPP with 8 seats. The Indian National Congress and the United Democratic Party secured 3 seats each, while 2 independent candidates also won their respective constituencies. The results indicate a growing support for VPP's vision of clean and transparent governance, particularly in the KHADC, while NPP continues to maintain its influence in the Jaintia Hills. Okay, kam sebagi la pensyat ding penjob cuki bat ning ko ngapen pau ke sungu ke jonga shu play mo la ai ni bola pling kini ka lat bola dan dekat ni bang push kini ka thong tengah sungu pat yo pat ba ka e ka baki ki yang ngi ke de ka deng ka leadership jok Voice of the People Party mo apo ka jing lam ji president barang ba jingi ba adan mila basayo mai ba trish tom nam ta ka party batru ni songu yu pai ba ba pedang ni kata kanong rim ke jing ke berah lo kanong rim play ke sensha kada ka bakoi ka bahok ba man rat ding khong ke jing bom sap bekila suthu ba katni ke ji suthu ka rung ka ka jing mu ju berkhat ke juki pai ba mo hak be dei kham tam e ngi yu i ba kilong yeng kilong sem ki i je la ke jing ki khun ki ti mo ki don ke jing yu i jingai nam ta jing ki ba kani ke jing chir ke jing ki ka lo halo ka tan ma ki i pala di khun ki jing ki mo ba ki kwa ki ke ba phatam ka ba kin yo mo hakisnem ba ki pateng ki ban sawan ling ba kani ke jing sensha kada ba kata nong rim ka bangi ni wan ra shu pai ba shu ong ba ni la pan shai de mo ki gem nge jingi ki dang mot bangi thok ben de ka proof mentas ke jai ben ri bangi ngem dan kata nong rim ka de kalenti thok kam de ke jungi na mang we are accountable before God and before men mo ban ngem la ban shim kata ka ram hala de de ba ki kwa ban ai kum tu mo li se ke jing long pri ka de mo ke jing tulat na ka liang ke jong ki him da don e ban crunch phang kata mo ka de Ning kong nga pau ka jik sungu ya play ba lai bet yang ban kentiu sa kan ka kan ka buram baro kale su te ka bar pat kalong ya kini ki para nong ketkam ki bala ya trace tam bet pasingi ka khamtam ya ka party ka bala ai ka jinsania bat ka bakhado kalong khamtam ma ya kini ki para nong song snong jang ka 18 mo khat thor ka susi bat hapreng i por i balengkot rai kila ai ya kata ka jinsania ba pura yang ni te ngingai skam ba kan ka jingjap ni ka dei ka buram ni ya kinong song snong baro ko ya let's say ka kani baro ka dei ka jingi jong ki pai ba hi kila yo ya kata ka jinsania ya ka party kala ai haki bat kani ka jinsania joki kala pelong ki ban kelathia kala dam bat ka jingi kai jong ka party ro kala rung seki pat ba bat kadai kani let's say ka ba ki pat ba kila suthu menta ka ei ka sanshar khadar khamtam e kumba ka party ka yang ma ban persya ya kata ka bamsat bampong ma te kani hi kala ketik ya ki pai ba nomor ki pai ba kila kwa sisa ya kata jing kala ka ba kila angnut boros kata khamtam ka ni ka jela be chongi ka ba nila banong ka bamsap kala celei kala pala ado kata kamdan kum kata ka jing arta tin nomor ngilami na ka parti ka babiang ha bagi pai ba kila sania de rengkat berka jing trestam te habangia serum seneng isu tu ba kamdan kano ka jing ta nomor ki pai ba kila ayengi ka jing sania te kata ka jing sania ka bagi pai ba ki ai kalong unbreakable
te ngingai skam banang ne shakmat kan ni ka junction ya ka bagi pajba ki ai kan nang yai peteng bat ni kan yai sa ro bat ni ki pajba ki jiet namar ki e ya ka nongrem jong ka voice of the people party bat ka jingya lenti ka jongi bat ka jingkren ka jongi ya ki bangin trai hok ya ka kam mon banbi mawar maki ki ki kenrat bat mangi ki dei tang ki shakri bat halor kata ka nongrem ki pajba ki mi namar ba ki sungu thu bat dei tang ka voice of the people party ki pai khmat bat nang ni shakmat ngin pendep ya ka kamram kum bangila lech ki pajba dan melam sai mai nata kinoi lam jong parti baro nata ya e lamni jongi ba achas karpan kubla trai storm lang hak dei bak nika election MC kerpang nasumana kubla ya baro kinong sana pok konsensi kibla ai ke jingsan ke ba rat ba bangla poi syakathong hak nika chung kon jongi ngi i hak mor kneng sorgam konsensi kipat ba kila phai khmat changni parti ke jongi halo kanong rem kabang yang lembag niki outlik election katak la pausai sak partai ya kabang la job lembag niki outlik election bat kumcu akan nika jingkon kejungi akan nika election mesti kumta kawe habang la job ningkong kwa ban aingu yubli trai kanran bang ilayo ban job kanikan election mata baju por ngai kublei ki pajba jong kanong kram konsensi bakila bu chania nga bakila ibet bang nong komta nong mikmat ban mikmat ya ka 8 nong kram district council konsensi bakju ngai kublei ya ki nong ket kam jong party nadu ka central body nadu i president rangba i bla trishtam na ban punjab yingi baju por bu wei pui khat jong party ngai kublei ya ki boro te tangita kum bela job mata kimat he ke bang bu ningkong ban ya de bha po konsensi kedai pet bangan tristom bana ka jin sikri ke hok babet de menta ki pajba menta konsensi ban menta ka jelah he ka we ka dahui ba pelong ya ban kun ni election bang pet ke jenlong jaman jo state jongi ai ba ka hier na kshatrai na dong shadong te kita he de kimat